Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Hadien ba ka India ka la hiar thma ha ki ktem jong ki lehnoh ha Pakistan bad ha Pakistan occupied Kashmir, da kaba ai kyrteng ïa kane ka jinghiar thma kum ka Operation Sindoor, bun ki lad pathai khubor ki la wad jingtip mano ba buh ïa kane ka kyrteng Operation Sindoor, la ki dei ki shipai ne dei na ka jingïashong pyrkhat jong ki heh sorkar, bad kumno ka India ka poi pyrkhat ban buh da kane ka kyrteng kaba ïahap bad ka jingjia. Hynrei ki lad pathai khubor ki la ïoh jingtip kaba thikna na ki tyllong khubor na ki heh sorkar ba la rai ban buh ïa kane ka kyrteng marwei hi da u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Ki lad pathai khubor ki la ong ba u Modi u dap da ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingshah hiar thma ha Pahalgam bad u don ka jingsngewsynei ïa ki longkmie kiba la duh noh ïa la u lok, ha kaba ki lehnoh ki la pyndam jubor ïa ka sindoor na ka shyllangmat jong ki. Kumta u la shim ïa ka rai ba ka sindoor ha ka shyllangmat jong ki kan ïai sah kynmaw da kaba ai kyrteng ïa kane ka jingpynhiar kput kum ka Operation Sindoor, ha kaba ka ri baroh kawei kan sah kynmaw shi junom namar ba kan dei ka jingkhyrwit kaba tyngeh, namar ba ha kane ka kynti kaba mynta la khyrwit da ka jingïatreilang hapdeng ki lai tylli ki tnat shipai, kata ka Indian Army, Indian Air Force bad ka Indian Navy.